Kakasi Students Union KSU Shillong Mingi Circle hapok kejing alam jong ke Farmers and Consumers Protection Cell Sengkme hakan ritari urisa arja arpusan kala khangno ya kawai kedukan dawai kebadan Polo ke bekerteng anshu medical kebala long try da way bar jala ubala itu kerteng kum u anup de hakan nongrem jong jing bom dan license jong kawai ke doktor BAMS Ayurvedic keba ai dawai hakate kedukan dawai bat Kadei ke kena Pule NEIAH. Haka Kyrwoh baka pa syikilat patai kubor ke KSU kalaang baka seng kalap baka Kadei ke doktor kampat don ke license ke bapenti kena baka lalak ban sumar brio bat Kadei ke badan tang lingba ke professional bat laya turu bayaki internship ru kadang sudap kataru tang siteng por henry kalak tray bat ai dawai hakate ke pharmacy Kumba Bnai tam AA. Dei halor kani ka nong rem bat ka jing sngo khia ya ka jing le jong kani ka doktor ka bapen pau ba ka dei ka kam ka balong bian bat bu jing ma ya ka kot ka khia jong ki pat ba ki bawan sim dawai na kani ka dukan ka jing khang ya kani ka dukan di dawai ka dei halor ka jing bom sim khia jong ki trai ban pej banya ben pa ben ya ki kot ki sla jong kani ka doktor bat ban maham ya kani ka doktor ba kam dei ban practice khlam pat biang ki kot ki sla. Haga juga por ke KSU kala pentip bahak kini kisngi banwan kan selej ya kendu bat kibor penyat ya ke institution bapendap kate ke doktor bat kumju ya ke tenat badai pet ya ke kot ke khia jong ke sarkar jela bakadai bandon da ki kendon ki babyang khnang bakum kini ki kam ki bakta ya ke kot ke khia kanom jiasu nang ni se khamat. Apa हम लोग क्लोज कर देंगे Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya